ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Wadhadin makajing penbet ya upod usam, haperingga jela Meghalaya bat Assam, hakawat ke Beningkong keladem. Pausi ke Sorkar Assam limba ketan forest, bat giwede, kiklem de buram satya, dek yai beteng men kentur, syaga jela Meghalaya limba jaka beper. Ya kini layo jingtip, hadi masangut kisim jang kehima khasi kibidai napok ke jela, kelet ben ujol show chief executive member ke Khasi Hills Autonomous District Council, buat penyai sing sim, laga jingwan tamput jang ke Assam. Kini ki hima ki bela syakta nega jingwan ban kentur pot dak Assam ki kenthop ya ki hima jirang ke hima nongklau ke hima melim bat kumjuru ke hima nongspung. Habe keren bekila patai kubor de melada penya kendo bagi sim jang ini saud li ki hima usi am ke HADC ba penya sing sim uli tho bagi jingwan jang ini ki sim kolong ban bethalem ya ki HADC bagan duklar lem halo ke jingwan tampu jang ka Assam. Habe keren upa im hambali walang berus im jangan jirang gulong baka Assam bunsin kejuan bentampun balada yok lat manusnem kejuli haringkat karung tliu ying bril ban penbang kipat ba ban wano sya Assam bat kham tame hakajaka kablatip kum ke shalani jungi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council mentagasngi ka khan rutrik ni u nailor arja apsau ngiyok ban priang bat ni kenduk yakini kisau teliki hima hapo rikhasi jungi bakentup ya ka hima melim hima jirang hima mairang bat hima nongspung ka daw ban penlong yaki ban wanra yaka jingtho mentasngi kalong halor baki pensngo ba ladon kam ya ka dis council ban tuklar hakabai de bat ka kendok siap naka jingwan kentur put jongka jela Assam kini ki sautli ki hima ki ba ya dan benta khamtam hakabai de bat ki put ki sam bat ka jela Assam hoi ku mengitip bana kalian Sorkar jela Meghalaya bat Sorkar jela Assam kila penlong ya kajing ekran ya penbet put bat kani kadang ya syakmat ku mengitip bakawat ke Beningkong ladep bat ngidang upsai kawat ke baar Henry hakabai bat kani kajing kerpat pat nakaliang ki sautli ki hima ban yarap tuklar lem habide ni kakam na kaliang gajungi ngila ikran mentat bat ki sim ki bawan mi khmat menta ba ngila airu ka assurance ne ka jingekut ban kum ka district council ngin ye don ringkat bagi hima habide ba kani kakam put kam sam bat kumju ru na kaliang ka district council kan ai ka jingkershan hakano ke benta baki hima ki don kam yangi ngin ya trelang ringkat bat kini ki hima habai dei bat ka khendo ga syap sya kini ki jaka kaput ani ki border area baka jela Assam ngalayok pediang ngini ka city benta kasngi ba jingkerpat kini ki sautli ki hima bat nakaliang jonga kumsi ngan endorse ya kani ka petition jongki dan dengan pak ya kani ka petition jongki how deputy CM ba in charge ya ka ilaka bat ke legal matters ba ngala batha ru yo deputy CM hang ni jingtho ba de ban ya consult bat ki legal expert lani ki legal council ki jongi standing council jongi bat ki senior advocate ba kumno ngin ya dei ba kani ka kam te nga kajing start jong ka department ilaka bat ka legal matters habe de kani te
bat nakaliang jungi hi kumbangi laai ka jing kut jingmut lani ka komitmen naduk ka basdang bangin ia dan ringkat bat kihima kamtam kini kihima kibaya share lang i ka border bat ka jela Assam na ka jingwan kentur put jong ka jela Assam bat ke ka babahatam na ka benta ki pai ba jungi ngin shim ni kata karai habi dip kani ngam ong bam dan jingburam hoi kidan ye ka hok ban pensngo lada ka sarkar Assam kadang yai beteng ban kentur put haga jing shisha haba kala dan ka jing ya keren penbek put apadeng ka Meghalaya ba Assam ka jela Assam kala dei ban sarkar Assam ka di ban buram ya kata Henry kumba ka pau le se kini jing tho badan ki jaka kat tu kat ni ki jaka hapo kini ki sautuli hima badang shenru wat haka hima jirang ki wan ban kentur put te ka dehok le se ki sim na kini ki hima ban wan ban pensngo shangi kim dei ban shusngap ladadan kanu ka jing le bam dei le se na ka jela Assam te kidon ye ka hok every right kidon ba kidei be ban wan pentip shangi but kani takadaw nga sa IT ya deputy CM di in charge laka but legal matters ban wat kilat kelenti kumno ban yarap yaki knang ba kata ka jing penbek put apdeng kini ki arteli ki sarkar jelaru kanam kata but yaki it ki himaru kamdei ban kata te namarba kumbalong dangshen hapo himaji rang kidang wan ban kentur put te nginem la ban shusngap kat ban pendep ia kata ka jing penbek saka face ka baar lani ka benta kawat ka baar habi de jing penbek put te nakaliang jungi ngin pek ke ka babahatam mangin le habi de kata habi de ba kini ki details ki ba na kini ki sautuli ki hima ki pensngo dengan IT syaka department ilaka but ka department hikan sale ka badan kam lada kalong ban pa ikibrio syakini ki jaka lani bangin habban shim yaki jing ajing mut naki nong bishar ba khamrang ba naki nong sai an ba khamrang ba ki senior advocate lani ki standing council ki jongi te sikai ka babahatam ngin shim me karang ngin sa pentip pat ngin le bangin ya chikmat kumno nagini giji yadai ki jongi haki kam put kam sam ki jing yadai apeng put Meghalaya bat Assam gai ngi ki besong se ki than be dei put bat ka Assam re ni sem jing e pun ki jing e ya kendu aman lagi por teng ki mangila ban sol ban le hi ban penbe hi inri ki don pa de ki babun ki ba ngim la ban le e namar ngim don pulit ngim don ngim don bri sudah kum le te namar kata ni don kam ye ka ching yarap jong ke district council si jong ki officer kum ki jong DC bat ki ke mo te ni sahab ban ya tu ba maki kum ki kli ki babat ya ka ni ka kam mo kila ban ai jimut ye ni da kum ni ra kum tai ke ban le da kum ta kila ban ai jimut ni kata kalukom ni kila ban thaula da kum nu kata ngem la ban tip nomor ba ka council hi ka long abob ye ki sim ki no sechar bro khoi tamo ki ilaka ka ei ka bangia kendu mangi ka long ba kini ki Assam punsin ki wan encroach ya ki jaka jungi ke lada ki yo lat ban encroach suwa tang da ki put ar put man lo snem ya kata ro ki le namar ba ki nakaliang ka Assam ki don ki briu ki jongki nakaliang ka forest department ki bas ya lenter rau pur usam ki la ban rung se ki tilu sem jongki briu ki badan ha ki put ki sam ti ki sai le pen sutu ya la ki jongki briu ban ong boleh pi sa po Meghalaya yo ayu nambe po Meghalaya ka jing don kam jong pi bro khoi pi na Assam boleh pi man ban gi ba ka Assam kum kita ki le ban pen be je ki briu to hakata ka dur
kendiat pa kendiat ki thaulat ban yo lat ban tu ye ki khendo ke siap ke jungi ke kumbakalong banta ke UCM tu wong ki kindang ya keren kindang ya ban baik suah ke mo kindang ya tu hangi yang tai ka than jirang jungi than jirang ka bangi ong ka ni ka than selani kali kita ka jaka ka ba ki brio na Assam ki ban phut no ye ki jing thung ki jing tep bala thung le ki brio ki jongi po Meghalaya ke ti kum kita ki balong high handed activities gimla sha tingha ban ye thu se ki bor sarkar ngiha ban ye thu se ki district council dei kata ke ki ba long bunsin galai nakaliang jongi ki jirang sa DC office lele tela bunsin nomor ki post elektrik ki bawan peniang ke Meghalaya upanon kam no Assam upai uba ka sarkar Meghalaya kawan bu ban ai ya ki breu jong ke Meghalaya uwan tu uwan you no Assam what ye ka polling booth polling station uba penlong election mo Meghalaya klayo penlong election teng hadian pada dang hasnem ayu tu uwan khang no Assam ki tigi kum kita ki ngi report sa DC office na report sa DC office ki wan ki magistrate den regile ayu mtip su kita tu kan ni ki baladep kadon ko we ki jaka ka baladep kan ka ba jadi lang bat ki ni ki jong no spung te hindrai mentah ka ban hakafis ka ba aru ki ka ban bun ka ban ngat ha ka ni ka fis ka ba ar ka nakaliang jirang jongi ka dei tang ka we ki snong ka jembri gaun ka ta ka ba kiong dan tu bisnong hatu ha bakla para area di kita kijing wan tuan sna dan surok kalian ka hima regla shi pentip sigi bor bahalor kan pet binia ha bodi beta kam dan de mentate pemilihan ke bor district pemilihan ke bor sarkar lang empat itu mendekatan inisiatif kum ka barapat thar kamuyong nang takayong khuli ke mai khuli ma ta ta ti ngai I hakan ka jingya soi te agreement ka phase 1 ngai iba nang kaliang yo ka sarkar Assam kamburam tapi ngai iba kat adu kini kisingi mementaru kem buram itu ka agreement ke bak kila soi kila nang ikuntur put ka banang mi kisingi kia kabanang wan nang ta nakaliang jong yiru ngilapen sngau hi sa kebor district ba penpet lemah kat kum ka agreement ke belai soi dak sekan Meghalaya bat Assam hendrai tak dadu kini kisingi mementa kami dan ganu kan ti ke ba solongo ingi kalong babalik nakaliang ke sarkar Assam bat lengbak ya forest department ni ngam tipsu di PWD na kinang ya chaprang ke jingte jong ki kan kat adu ini kisngiru ki kumkalong mentahi kat benang mi kisngi ngi iba kinang kentur kinang kumo isi jirang mana teng siput teng arput katu ka jing kentur jongki teng baret mangkanaru teng habangi iba nakaliang jongi ngimsim kia ti naka kadaun kal jong nakaliang jong ka sarkar Assam ru kim pushe kan ki yat bit la yat cuma Raja Bala, Raja Khumai, Bela Hari. Pak kita di Jaka kiba haka ba mensua nakaliang jungi ni Julai ban ayum ban pek ban jengo. Tikidon kijing kentur na duk ka mensua. Te hadin baklami tu kijing penpek antar penpek input ben juga Assam dan Meghalaya. Menta pada kisah sedang kentur dia. Kumka we excited kiba don hapo senong Raja Bala kita ketika kesyak pandungna kita ketika kesyak ibaran belum pak itu nak bahawa nak atrak ye di turis ti kita minta gelas sedang ban kentur gelas sedang man sinak surop nak kita ban belum ka turis spot macam tajong di Assam tekum kita ki embat minta habila hari sedang ye ke ban ti de kimau kini kisnong gelas sedang ki pentri ka Surop Assam mentau khang lembaga forest department bisa khang sindon menta kiba pli dan kiu sa snong bela hari kun kadi ketangka Surop hendau tenri ki mud ban repair ban penbai ka Surop he Assam mentau khang kita ilong ki jing ngi kendu
nagaliang jungi ba asam nyipla mele hoi nila report ski bor balor DC nopo de kasusak ba report pumno government ni kan le ga thare kan sale ke beran kam nagaliang